ka arterik November ka nespa kanyo kadai kasngi bla tho de gidak saw namda gi jaiban riu jiu ki jiu ha kalang satla ka parthai khamtam ki jiu ki badai ki trairi jong ka Israel kinom klat yakani kasngi lanu ru dai ha kani kasngi bala thong mau nong rim yakari Israel la banong ba ha kani kasngi la pun yakari Israel but life ways nem Hadien jong ni kasngi kata ha ka khat saw tarik umme ka anai spa so fra lakha yakari Israel ha ka baki jiu ki basa Palestine ki la pen bna parthai ba ki la seng yala ka jongari ka baki khot ka Israel ka yo banlong kumkari kumba kalong manta dei tang na mata kawai ka shithi ka bla tho ha ka artarik November ka nespa khanyo ya gani ka shithi lakhot ka Balfour Declaration ka dei ka shithi ka bla tho the Foreign Secretary ka Britain u Arthur Balfour sha ulot Walter Rothschild nongyalam jonggi jai beriu jiu ha Britain kani ka declaration ka kular ban ai national homeland lani ka ri namta ki jai beriu jiu ha Palestine lada ka Britain ka penrem ya ka Ottoman Empire ha ka thma ba ka banengkong ki jiu kila don jing thmu lupa na du nengkong bakin wan ban shong ha Palestine baki tip baka Palestine kala julong teng kari jongki long shua jongki nadu kapor bamen barim ya kanya jing thumu jongki jiu kablas dang nadu ka spa snem ka bakhat khandai latip kerteng kum ka Zionist movement kathma ba ka baningkong kala long kum ka jingker khu na banta ki jiu shwa yu snem khakhnai spa khatpra usnem bakut kathma ba ka baningkong ka Palestine ka hapo ka jing sanchar jongka Ottoman Empire ka bana Turkey ki British ba ki French ki laile thma persha ya ka Ottoman Empire ha ka thma ba ka banengkong ka jing tho shithi u Balfour sha u Rothschild u badai u Zionist ka dei namar ka Britain ka kwa ba ki we ki nongilam jiu ki bana Russia bat America kin kersha ni ka Britain persha ya ka Ottoman Empire ha ka thma ba ka banengkong na lor kata ka Britain ka smuthu bakan long ga jingman to shibunya ka lada ha Arab kanton ka ri ka banyajan ba Krisyan ya ka Britain ka Balfour Declaration ka kular ban ai ri ya kijiu ha Arab ka Ottoman Empire ka larem ya ka thma Hadien ka thma ba ka Balfour Declaration ka badai tang ka shithi kala shemdur kum ka an ya ka balakhot ka British Mandate of Palestine ka British Mandate kadai ka resolution jong ka League of Nations ka balong kum ka United Nations ha ki por ka League of Nations kala batha ka Britain bakan pendep ya ka jingkular kat kum ka Balfour Declaration bat ka bu por life host nam ban pendep ya kata kala don ka jingpersya ka bajur na ki Arab Palestine ya ka jingpentrei kam ya ka mandate ha ka bakala don ru ka jingang umsnam ka bajur buon ki kentho ya ka Balfour Declaration ba kumno ka Britain ka kular ban ai ri ki jiu ha ka jaka bamdei jong Britain hende jong kinong Arab ka Palestine wala da don ka jingan thoru ni hap kubur ba ka Balfour Declaration kala long ka nongrim ban penyo ri ki jiu ki bla phet sakma na Palestine ar hajar snem menchua ti perlok ni sai shambiang ha ka wei pat ka video sungobha ban like ik video bat sungobha ban Krisyan da ka ba subscribe ya ka channel hublai shibun